Ki dkhot jong ka Synjuk ki Nongdie Jaiñ Khasi Market ki la kyrpad ïa u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ban kyntiew kyrdan noh ïa ka Khasi Market sha ka ïew ka shngaiñ kaba khuid kaba suba bad ruh ban pynshna ïa ki jingdonkam kum ki lynti ïaid bad ki jingkhangïit. Kane ka la wan hadien ba u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la khot ïakren ïa ki ha State Guest House, Taraghar, kaba la ïalam da ka President bad Secretary ka Synjuk ha ka jingsynran lang u nongai buit jong ka Synjuk. Haba kren sha ki lad pathai khubor, ka Kong Lari Rani kaba dei ka Secretary jong ka Synjuk ka la ong ba u Myntri Rangbah u khlem ai kano kano ka jingkular ha khmat ka Synjuk, hynrei ki sngewdon ka jingkyrmen lyngba ka jingkren halor ka entry bad emergency exit bad ka jingdonkam jong baroh ki dukan. Ïa mynta mynta na ka liang u Myntri Rangbah u khlem lah ban ai ka jingkular, hynrei u la ong ba un sa shim ïa ka jingkitkhlieh. Te kane ka jingwan ïa kane i Sir CM jong ngi mynta ka sngi, te nyngkong eh ngi ai burom ïa ka office hi keiñ jong i Sir CM mo, ba la leh shitom na ka liang jong ki, ba ki la pynïarap na ka liang ka office jong i hi, ba ki la ai ïa ngi kane ka lad ngi ïoh ban ïakynduh mynta ka sngi. Te ha ka jingïakynduh i Sir CM mynta ka sngi, ngi sngew hi ba don kata ka jingkyrmen. Namar ba kaei kaba i kren ma i, ha kaba ïadei hi ïa katu ka jingïaleh ïakren bad i Sir CEO, ïa ka entrance, ka emergency exit, ki ventilation, ki rukom long ki dukan baroh khoit ngi la ïathuh lut ïa kiei kiei baroh ha i Sir CM bad ngi la rah ruh ryngkat kane ka memorandum jong ngi ha i, ngi la submit ha i. Te kaei ka detail baroh ka la long ha katu ka, ka don ha katu ka memorandum hi. Te katkum kaei kaba ngi shem ngi ïakren bad i CEO, kumta hi ngi ïakren bad i Sir CM. Te ynda haba ngi la ïakren bad i, te i shu ong tang kawei ka kyntien ïa ngi ba na ka liang ka jong i in hap ban ïakren bha. Im pat lah ban kular ïa kaba mynta mynta ban pyndep noh ne ba kan long noh ne ba kan biang noh. Te i ong in sa shim ïa ka jingkitkhlieh ba donkam eh, te in khot lang ïa kita kiba dei peit jong ka Smart City, nangta na ka liang ka office jong i ruh in hap hi ban ïatrei lang bad ka ryngkat ryngkat ka Smart City. Te tang kumta hi ka jingïakren bad i kan. Te sngewthuh katno por eh ban pyndep ïa kata ka jaka kaba la thmu ka, ka jingpyndep te lada ka ngim nang shuh ban batai namar ba ka rukom long hapoh te ka dang shim por bha, ka dang shim por namar kita ki dukan ne kine kita ba ngin phiah ïa ngi ruh kim pat don te mo, ka dang shu long hall beit kumto. Te kaba ngi pan ïa kata ka emergency exit ka ban long ne ka bym long ruh ngim tip ïa kata, ngi la wan ïathuh ha i Sir CM kumta te lada ki don sa kita ki jingpynkylla ha ka entrance kane katai te ïoh kan dang kham shim por hi khyndiat. Ïa ka jingïakren bad ki dukan te ngi la ïakren naduh ka sngi nyngkong ba ngi don 86 tylli ki dukan. Te katkum ka jingïakren ngi la ïakren shai bha bad ka office jong ka municipal ba ïa ki size jong ki dukan ruh kin ai kumba ngi ju long mynshuwa ba ngi shong hapoh Khasi Market parking jaiaw hi kaba rim namar katkum kaba ngi shong mynta shatei te ki dei beit ba ngi shu leit temporary. Ngi hun ïa kata ka jingïashong jong ngi ki dei ki dukan kiba rit ba rit. Te phi la sngewthuh ka dukan jaiñ kam dei ka dukan die ki mar rit ki chewing gum ki mit mit ki kwai mo, ki biri cigarette te ka dei ka dukan jaiñ. Te nga tharai ka office kan tip kham bha ïa kata ban ai ïa kata ka size kaba ïadei bad ngi. Te tang ka office hi kaba lah ban batai ïa kata ka size, ngi te ngim tip. Ngi shu shaniah beit ha ka office ïa kaei kaba ka leh ma ka. Te ngin sa peit kane kata ba hadien ka long kumno. Lah ban ïa poi shaduh kane ban ïakynduh ïa i CM. Haba i dei bad ba i nujor bad ka dukan ka dang lah hangtei ba don mynta ne ka dang lah hapoh stand jaiaw? Em, ka dang lah hapoh stand jaiaw hi kein, ka dang long ha main hapdeng jong ka ïew, ki briew kiba wan ïew ruh ki dang suk ban rung shathie shapoh parking mynta te ngi la shu shong temporary kein, tang ban shu long ban shu shong tang ban shu ïoh buh ki jaiñ kine ban ïoh ka ïew te ka la hiar hi shu sharum namar ngi la kynriah shaphang nawei shaphang nawei na jingkieng mat pran to khrum na khrum mynta ngi la poi sa shitu te ka la long thut hi kein ïa ngi, la shu kynriah shi kynriah te ngi la wan biang shane sha barim te la kham long hi ka ïew. Ha ka ngi na ka kyrmen hi ba ka ki nongthied ruh kin kham suk kham long hajan hi kein ba kin wan ïew ruh. Namar katkum kaba ngi ïaid lyngba mynta ka kynti ne, ka dei ka jingjngai jong ka lynti ïaid bad kam ïahap lynti shuh kein. Te hynrei ka die ka thied te ka don beit mo, kat ha ïew ka ïew ka ïew kaba la kyntang te ka don beit hi. Hooid ngim ong ba ngim shong, ngi shong shathie ngim don ei ei, ngim die ei ei. Ngim dei ba ngim kren ïa kata. Ngi die hi tang ba haba ngi ïa compare bad kaba jingdie kaba ngi die shatei shapoh Motphran te ka pher bak la bak kein. Te ha por ba ngi dang shong mynshuwa hangthie te naduh 7 baje mynstep ruh ngi la long te ngi la wan shong dukan. Te haduh 8 baje mynmiet ruh ngi dang lah ban shong dukan hangto. Te hynrei ha kaba ïadei bad ïa ba shane sha stand Bhoi te ka dukan ka por ba ngi plie ruh ngi hap plie haduh ki 11 baje. Ki 10 shiteng 11 baje, ki 12 baje ruh ngi dang plie dukan. Te ka por khang ruh ka dei noh 5, 6 baje ngi la ïa khang, 6 baje namar kim don shuh ki briew ba wan. Te itu i por wan customer ruh i dei tang i por mynsngi janmiet shiphang. Te kata hi kein ka long ka jingduhnong ïa ngi. Te kaei kaba ngi kwah ïa ka sorkar ba kan leh kham bha ka dei ha kata. Ka jingïoh nong jong ngi lada ngi ka sorkar hi ka isynei ïa ngi ba kan pyndep mo wut wut ïa kata ka building shatei lyngba kine ki jingryngkat ryngkat kine ki jingdawa ki jong ngi. Te ngi ïoh kein ïa kata ka jingpyndap ïa ka ïing ka sem ka die ka thied lada ka biang. Te ngi ruh ngi ïoh kein ban pyndap ïa ka ïing ka sem katkum ka jingdonkam ka juk mynta mo. Te tang kita hi hynrei ka jingïapher kaba ngi die sha Khasi Market parking Jaiaw Motphran bad ka jingïapher jong kane ka stand Bhoi ka dei tang ka jingjngai bad ka bym ïahap ïa ka lynti ïa.